Haringkat ke jing pentip ia ke kubur ke basngau tenat ke Office Director General of Police ke Jela Meghalaya lingba u Dr. SR Marak MPS Assistant Inspector General of Police haka Kyrwoh kubur haka step jong khandai tre ujeliu arja arpusan kalau ong bagi Pulit ke Meghalaya kilah lak ban sei madan ia ke Jingtohkit haka baya dei bar ke jingjak rengai ki sijur na indoor ki balawan kai honeymoon sya ke Jela hau benai jemang arja arpusan ke Kyrwoh kalau ang bana ki Jingtohkit ki babon bat ki jinge trailang na ki we ki Jela laingot ki brio ki la syakam haka baya dei bat ka tei ke mukadama jarngai haka ba arngot ki dei na indoor Madhya Pradesh bat we na Lalitpur Madhya Pradesh kani ke jingyok kem ka kedau ya ke jingya chakmat ban law ya ki sok kerdot ki baya dei ba ke jinglap ya ka medyap u Raja Raghuvanshi bat ke jingjak rengai ka lokjong u ke Sonam Raghuvanshi ke Kyrwoh ke kedau ba ke Sonam kalau wan pendam ya lade Hananganj Police Station ha Gazipur District Uttar Pradesh bat yamenta ke don ha ke jingpet ki Pulit bat ke jingbot din ya ki kendon an kadang ya chakmat ban wan ra ya ka bat kumju ban bo jingtho ya ke jingyathu jongka Kedai kejing Tresitom jangka Special Investigation Team ki Pulit Meghalaya kebelah Kershan dak State Disaster Response Force SDRF National Disaster Response Force NDRF ki bor sentiat bat ki Pulit na ki Jela beper kebelah wanra ikani kejing la ban sei madan halor kedai kejingja la ong ke Kyrwoh kebelah benrap bawat la ke long hapadeng ki jing ki babon Ketenat Pulit ke Jela Meghalaya ke bot thong ban ai ke hok syaki nong shong snong dak jing trekam ke bahok ke ba shong khia bat ke jing yada ong ke Kyrwoh ke bala pen pau ya ke jing sngongo ya ki long yeng ki nong shong snong ke Jela ki bor Pulit na ki we ki Jela ki ba ai ke jing trelang ha ke Jingtohkit ya ke ne ke mukadama ke ba bha ke Kyrwoh kala penkot dak ba ong baya ki jingtep babnya halor ke ne ke mukadama an sapha khamhadin kat kum ki kendon bat kentu ya ki lat pathai khubor bat ki paj ba ban ai lat ya ka an bakan trei la ka kam bat kiar na ke baya lambakla Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya